Kublai pi baro ki perlok ki ba seotenat ban pek ban sngap ya ke kebor ke jong blai ya ke bala I got thing ke GJC gospel da ka jing seorut na khot bat ping sum hai pi baro sha ke program jongi bat kat ba pi pek ban sngap ya ke channel GJC gospel ka duai ba pin yo ke jing ker hai na blai unong thau unong pelong bat uni lami piru baro sha ke jing shisha ka subject ya ka bang ni snyo ha ka klimat ka dei chapang to long pi ki ba janai te shua bang le chmat ban puli lang ya tin jong blai khot ti pi baro tin pendem ha ka jing duai u blai belong pau jung ba beneng belong is im baru try ke try u blai badap da ka jing e bet kan re ka jing is ai ngai ngu e me kan ra bha na ka banta ka ni ka por me ai biang ngi kong ki khun ki jong me yo bane pule lang yek tir ka jong me ka ra bha phang ka jinglong ba janai te kat bangi pule lang ni klimat ka khot ka pat u mun sim khu jong me bon don lem kat bat ngi bat uin rap ni ban snyo thu e khin ka jong me bat kham tam ka ra bha ka duai te ka banta ki khun ki jong me ki ba pet ya ka ni ka channel ka jong ngi bio snyo ya ka ni ka khobor ni klimat ban ni rap ki khang ma ka ban snyo thu ya ke tin ke jong me na ba ni borong apa na ketemu Jesu amen amen haba ong janai mut ayu haba ong janai mut ayu kat kum ke dictionary ke jing mut janai ke dei ke jing bom don jing duna ke jing bha ke jing dapura bat ke jing bom don jing jot ne jing thobria ubriu ulong ne em ubajanai ubriu ulong em bajanai so begin jubab ya kata in bu sakawai ke jingkali ke balang kumni mano bala thau ya ubriu mano bala thau ya ubriu pila ban syam ya ke jubab na kitab Genesis kalong ban nengkong ke bar penriu ublei ula ong ru togin thau ya ubriu ha ka dur jongi kat kum ka jing srim jongi hi bat had khot ka bar phnyau nge syam ka bible ka ong gum tau blei ula thau ya ubriu ha ka dur jong u hi ha ka dur jong u blei ke ula thau ya u ka bible ka kran ba ya ubriu la thau do blei ban ngi i ka jo kitab Genesis kalong ban neng kong khot bala phuai kong gum ni hadin kata u blei ula yo i ya ki e baro ula thau hakmi ru kala bhae kala bhae haka we pergentin ngilaban ong kalong kebajanai hang neng yu i ong ka tin jong ublei ya ke baro ka ba ublei ula thau kalong kebajanai mut kan thup lang lagi ki breu ya ubreu nang kong Samuel kalong ba arpuar ka bala phuai ong ka bible ublei ubajanai halaka lenti ublei ubajanai halaka lenti but Deuteronomy kalong balai puar ke basau ong tin jong blei umau siang ka jingle jong u ka bajanai te ka parang ong he is the rock his works are perfect kemut ulong umau siang berki kam jong u kilong ki bajanai da ublei ulong bajanai berki kam jong u ro long ki bajanai ba mut ba ya ubriu la thau janai da ublei te ngi tip bat snyo thu ba ya ubriu ulong ubajanai naduk nang kongges ni ba ublei ula thau ya u ka jingkali hang ne balai ubriu uduk no ya ka jinglong janai balai ubriu uduk no ya ka jinglong janai jubab ulong namar ki briu baneng kong wadam berkaim kila do no le kila ngap ne sa skor ke jing ong jong soitan bat ki hap shakapop Genesis kalong balai khot nengkong de unriu bat khot ka bakhat oi te ki do no ya ka jinglong janai jongki ka jingkali hang ne haden ba ki briu ki hap hakapop bat ha ka jinglong bom janai hatu ublei u no eki jubab kalong em ublei syam ne no eki ublei pun kre elanti kumno bandon biang ka jinga dei bat ki briu da ka pen yap yau khun lang brot ka yeng pli u Jesus Christ ban yap na ka banta jongki nang ba ya kita ke banget hau
kin yok biang ye ke jinglong bajanai kumba ulat hau ye ki hajilong bajanai Genesis ke long balai khot ke ba arpawe Pestiu Paul cikidong Rom ke long basan ke ba khandai ke ong namar kat kumba da kata ke jingbom ko ngu jong uta uwei ubriu la penlong ke pop ya ke babun kum taru da kata ke jingkok ngu jong uta uwei upat on penlong ke bahok ya ke babun kemut hani long ba ke jingbom ko ngu jong Adam la rung ke pop ke perthai barak kawe balong ba ke jingkok ngu jong uji Yesu la penlong ke bahok ya barak Gospel jong Yohanes long balai ke khan riu kong na bau blei kata ya ke perthai kan ba ula IT no ya la khun bala khamar we ba we ru bangai hau unam George yu hundred un yo ka jing im ka babam jigot nang ta ka jing kali ko an bu hane klimat hato don em ki ba janai ha ka ne ka perthai ka ba pop don em ki ba janai ha ka ne ka perthai ba pop ka tin jong blek ong le kitab Job ka long ka maneng kong khot maneng kong la don u briu ha ka rius u ba karteng u Job te utau briu ula long uba janai bat uba bet bat uba shepting ya ublay bat uba kiarno na kabas new kat kum ka Bible na tin jong ublay ka jinglong janai ka bamut ka jinglong bebet ka jing shepting ya ublay bat bakiarno na kabas new mano de balong janai ha ka Bible Jubah kolong laban syam na kitab Genesis kalang ban riu kak bakandai unawa ulalong ubriu bahok babej haka pating ban riu jong unawa ulai yai rangkat bat ublay ong ka Bible mut unawa ulong ubriu ubajanai kat kum ka Bible manode uenok ru ulong ubajanai langi peit da kitab Genesis kalang ba san kak ba arpasau ti jong blek ong baru enok ula yai lem bat ublay bat om syam la don syu naba ublay ula syim no ya hang ning i bu enok u themat e jing yap u yai rangkat bat ublay u syim no syabreng u enok ulong ubreu u bajanai tungin pet na gospel jong Matius kelang basan khot ke basau pra ek tin jong blay ka ong namar kata pin long ki bajanai kumba ukpau jung pi bahab neng ulong ubajanai ka jingkali hang ne kumnongin long ki bajanai na gospel jong Matius lang bal san khot sapulai hadu sapupra ak tin jong break ong hang ne pilios nyo bal ong men i yu pramarjan jong me men shun ru ya ubashun ya me hang nong isyam ye ka kentin bal ong men i yu pramarjan jong me pa na ka kitab Leviticus kalau bakat kandai rekod ke bakat pra. Ketin jong blek ong men om penhiar keput hanrei men i ila upramarjan jong me kumba yala de. Kumlo Jisu hikai kisinran jing ushpang gejing i. Ila ban syam na gospel jong Matius kalau basan rekod ke basau pusau. Ketin ko ong ni hanrei ngong happy to i ikinang syun jong pi bat tukar khu iki balatim ya pi. To le bhai ki basyun ya pi to duar una ka benta ki bales new ya pi bat le ben ya pi kumnok tin jong blek ong idon ka man i ya ki nong syun jong i idon ka ban kerkhu ya ki balatim yang i idon ka ban le bhai ya ki bales new yang ni bat ki basyun yang i idon ka ban duai ya ki brew ki bala ben bat ki bales new yang i gila ne ban le kumta kumbau jisuang ngila dem ban i kinang syun jongi lengila ban le kumta kumno ke Bible ka ong na khot ka ba sabusan ba pin yo long ki khun ukpa jong pi ubah beneng kan ngut nap deng jongi ki bukwa ban long ki khun jong ble kan ngut nap deng jong pi ki bukwa ban long ki khun jong uble nganget bat kermen bar nap deng jongi ki kwa ban long ki khun jong ble khot ka ba sap han reu ko ong na ba la da pi shu i ya ke ba i je pi yo nong ayu hato ki nong krong kim le kum ju balai la pen mi hang ne spang ki nong krong
Mano kini kinong krong kejubab kolong kinong krong kidai ki jai ben riu jiu ki ba krong khajna na ki para ben riu jiu na ka benta kinong rom bat la ong ba kine kinong krong la nhiều ye ki kinong pop balai la nhiều ki kinong pop nama don bun na pding jong ki shai shim tam ye ki pisa ki bom dei ban shim hang ne ong ka bible ne ka tin jong blai ba kinong krong ki i tang ya ki ba i ki manu baju krong ne ba sai long nong krong na pding ki senran jong Jesu manu baju long nong krong na pding ki senran u Jesu ke jubab long pelaban syam na gospel jong Matius ke long ba khandai u Matius u jai lebi u Matius u jai lebi kumnu de u Jesu hikai ki senran ju lagi pe na khot ka ba sa phun yao ti jong blek ong la pingu ru tang ye kur jong phi le ka ba kham kor ayu hato kinong krong kim le kum ju ka jingmut ngu hang ne ngi le iwan tang ki ba haying hasem jongi ngi rap kam tang ya ki ba haying hasem jongi tu ble u kwa ai bengin le kum ta ka ba sa pra ka ong kam ne na mar ka ta pin long ki ba janai kumbok pa jong phi u ba hapneng ulong ba janai u ble kwa ai nga ba pingin long ki ba janai ko gi briu jong ble da ka ba i ki dong shun jong gi phi don nong shun em ko am bu jing kali ni klimat phi don nong shun em u Jesu u don nong shun em u Jesu u don nong shun em ke jubab ko long u Jesu u don nong shun u Jesu u don nong shun mano ba peniap u Jesu kinong shun jong u peniap u halor kadik na u Jesu pat u shun em ye ke brio jubab ko long em u Jesu syam la shun ye ke brio ke brio pat ke shun em u Jesu ke brio ke shun u Jesu bat ki sempat you bat ki peniap you halor kadik na ke jengkel heng ne pidan nong shun em tu ai ba ka Bible kan jubab pidan nong shun em jubab ko long na gospel jong Yohanes long ba khat san khat fra ba khandai na gospel jong Yohanes long ba khat san khat fra ba khandai ka tin jong blek ong le ka parthai ka shun ya phi to tip ba ka la shun nga man shuai phi da phi long na ka jong ka parthai kata ka parthai kan da i ila ki jong han rei na ba phim long na ka jong ka parthai han rei nga ngala jit ya phi na ka jong ka parthai na mar ka ta ken ka parthai ka shun ya phi la da phi de ki briu jong blai ki briu jong ka parthai kan shun ya phi la phi long na ka liang jong Jesu ka parthai kan shun ya phi ong ka tien jong blai ka bamut hang ne ki briu jong blai ki don nong shun ha ka ne ka parthai teu Jesu nong pun im jongi ukwa engi bengen i ki nong shun jongi hatu phi in em ki nong shun jong phi don em ba shun ye phi don em ba shun ye phi le se don nap ding jong phi phi tip ba phi don nong shun le se don ru nap ding jong phi phim tip ba phi don nong shun unong shun jong phi ula ban long na ka ying jong phi ula ban long na ki perlok ba i jong phi ula ban long na ka office ba pitrai kano ka jing sniu nge tip ka wan na usoitan upenon kam ye ke briu ban tre na ka ban ta jing u lagi pet na gospel jong Matius long ka khat riu ka apply nge i hang ne kum no usoitan upenon kam ye u Petrus ban khang lat ya ka jing thu jong blai ba u Jesu un ye long ba ka jing yap ban long janai ngi de ban i ki nong shun jong philat em ban i ki nong shun jong phi u Jesu te u i ki nong shun jong u ya kita ki ba pen ya bi uru udang yai i ye ki lengi pe na gospel jong Lukas kalong bar phulai ko balai pu sao kumno u Jesu u duai chuap un yap halor rik na wong ko pa tu map ye ki na ba kim tip ya ka ki ba ki la le na ka benta jong no u Jesu duai na ka benta ki bri ki ba pen yap yu na ka benta ki bri ki ba shun yu na benta ki bri ki ba le ben yu u duai na ka benta jong ki pila bandong hane khlimat
ujusu te udai khun jong blei ujusu ulong ublei bat ubriu bajanai ujisu udap da kajing I bajing isndai udai khun jong blei te ulak ban I ki we ulak ban map ya kita ki briu ki bah peniya biu mangi tangi dai ki briu kumno ke ngin I ki nang syun jongi kumno ngin la ban I ki nang syun jongi hatu dot en ki briu ba bu record ke Bible baki I ya ki nang syun jongki tungin page phang u Stephen ka jingker pa jong Stephen da ka benta gitu ki peniya biu ki kam apostol ko lang ban niaur ko ban riu peu ko ang ki kam apostol ko lang ban niaur ko ban riu peu uang a try what hell haki ya kene ka pop chuab un yap no udua da benta kita ki briu balan them mau yu hatu ngi lat em ban duai kum Jisu hatu ngi lat em ban duai kum Stephen ban map bia ki we ya kita ki briu ki basyun ini Jisu ong to long pi ki bajanai kum bok pa jung pi bah beneng ulong bajanai but Hebrew ko long bas pure ko ba khat sau ong nama da ka we ka jingu la panjanai hala karta ya kita ya ki bala pen khui da ka we ka jingu lang ba ka jing le jung Jisu Christ la panjanai ngi langi pdiang yu Jacob ka long beneng kong ko ba sau tin jong blei ka ong han rei ha ka ne ka jing yesha tuai kan yo ila ka jing troi ba janai ba pin yo long ki ba janai bat ki ba teli biang ki bom duna ha ka e ru apostol Jacob tha ha ki prabangai ha ki nong bu jong blei to pin long ki ba janai blei kwa inga bat pi kin long ki ba janai Jacob ruang to pin long ki ba janai bat ka stiu Paul chakin prabangai Kolosai kolong baneng kong dekat baru pra kong ya uba ngilap da kebas nyau ya ubriu baro bat da kebahikai ya ubriu baro hakajing start baro bangin yo penyeng ya ubriu baro uba janai hau Chris Jisu hoi ublei upha angi kum ki Kristan ban lay lap sya ka perthai baro ka wei ban hikai ya ka Bible ban penlong ya kajing sengelap balik sam ye kot ban pen kre ki da petak hima jong ublei bat ka ong ka tin jong blei hang ne upol ukon tu ye ki prabangai ne ye ki nong Kolosai ban sneng ban yelap ban pen kre ye ki bru ban long ki bajanai hak ma jong Jisu Christ ban long ki bajanai kum nong in le ka tin jong blei ka jubab ban long ki bajanai ngidon ka ban I ki nang syun jong ka jengkeling ne kum no ken yin I ki nang syun jong kat kum ka tin jong blei ka ong in ker khu na ki benta ki batim yingi jai de in le bhai ki basyun yingi pa in duai na ki benta ki bale sniu ngi bat in duaru na ki benta ki bale ben yingi kan ngut na pleng jong ki bakwa ban long ki bajanai kan ngut pleng jong pi ki bakwa ban long ki bajanai na kwa ya piเป็นปันบอร์นะอุบเลยองอาดรายนักว่าบันลองบัจนายฮักจึงอิมจงอ่ะฮันเรย์ได้กับบอร์จงอ่ะงามละอาดรายนักว่าอียะแม่บันยีราบเองอ่ะงั้นดอนกามไม่อาดรายฮักจึงอิมจงอ่ะยีราบเองอ่ะขณะบันลาบันอีอยากกินน้องชูนจงอ่ะคุ้มบ่าแม่กว่าเองอ่ะบันอีอยากกินtu blei engkar khu ngi barok kat mi person yang tien jengu tu blei engkar khu ngi barok kat bangi persang ban bud bat ban long ki bajanai lengi long ki khun jong blei ku bo blei long bajanai ide ban long ki bajanai tu blei engkar khu ngi barok amen